Okay, nyngkong leit sha tu app Gemini. Phi lah ban da ïoh free na Play Store. Ai tu sign plus ba shapoh. Sa leit na gallery. Sa shim ka dur. Sa peit ngan leit na gallery ngan shim ka dur. Une u app ïoh free na une, phi lah ban download na Play Store u ïoh free Gemini. Te hangtu nga la shim katu ka dur. Te hangne ngan add kein. Hangne ngan thoh remove the background and turn into a Zoysia green grass area hills beside the person. Te tu ngan ai okay. Te tu ka la mih dei. Te hangne ngam pat ihun re. Te hangne ngan thoh biang. Ngan thoh biang ka la remove hi la jong kata ka background, peit ki kut ki lum kiei la remove dei. Ka la kala. Te thoh hangtu turn this grass into lawn grass, green grass. Beside the person. Peit mo, ngan ai sa kumtu ka. Ai kumno Gemini. Me u app Gemini mo ne. Tu, ka la kala kumne. Ïohi em. Te nangtu sa save shuwa katai. Peit beit haduh da kut. Da peit haduh da kut phin sa tip, phin sa nang kein. Nang bun ki style, leit shuwa hatei u app Photoroom. I start from photo la sa shim ka dur. Shim ka dur. Balei hangne Photoroom namar katu ba nga shu add dur mynne tu ha Gemini em kam long kam real shuh ka dur. Ka long fake te, i kop shuh da ka dur hok. Te tu ai cut out. Te hangne te ngan remove noh ïa kito ki phlang kein. Ngan shim beit tang ito i bynta jong i dur khmat mo. I nangne na tyrpeng shajrong remove tu. Te tu phlang ba don hangtu ruh ngan remove. Tu. Ka la biang dei. Te hangne sa ai noh done. Sa ai tu transparent, sa save noh. Sa save noh, ai nangtu na transparent. Te hangne sa leit pat sa ha u PicsArt. Khnang ba katu ka dur kan long shisha kein. Tu ka dur ba mynne ka la long kam long fake kein namar ba kam ka la kala dei, ka la kala dur kam long real shuh. Te ngan shim kumtu kein, shim add biang katu ka original. Leit nangtu PicsArt. Add PicsArt. Add edit photo. To. Hangne ngan shim tu ka dur ba nga leh na u Gemini mynne. Peit ma. Na utu Gemini. Peit ka dur. Kam i real shuh em. Me, jong khraw mdor peit. Ka dur la pher em. Kam i real shuh kein. Tu kein ba nga sa remove background katu ka original ba mynne, peit katu. Te ngan add kein hangtu. Ngan shim katu. Ïohi tu bynta itu ba khyndiat. Te hangtu kein ngan fit hangtu kein. Peit ka la wan real biang kein ka dur, add kumtu. Na u Gemini em ka la kala dur beit, te ka daw hap add original beit, hap remove background shuwa. Na utu Photoroom sa add ha une PicsArt kein. Peit tu la save noh. Te tu la wan dur original beit jong u khraw mdor. Te hangne la dep save, leit sa ha une uwei u app. Une u app Remini. Tu app Remini. Utu ruh u ïoh free na Play Store hi. Sa peit ïa kitu kiwei kiwei video jong nga ba nga pyni. Dang bun bah. Te ngan shim katu ka video ba nga dang shu dep add ïa katu ka face original. Te tu ngan ai enhance. Kane em kan pynlong HD te kan pynclear bha ïa ka dur. Lada ka duna quality ka pyn high quality. La ïohi em. Te hangne leit sa tu Snapseed. Tu ka la ïoh katu ka dur high quality. Add nangtu. Ai sign plus te shim biang katu. Hooid katu. Peit mar na ayu na utu ju u app. Remini peit ka la kala em ka dur. Ka la shai em, quality ruh ka la heh em. Ai biang na utu tune image te sa ai color, ai na utu saturation plus kumtu peit ka la high. Te hangne peit katu ka dur ka la saw bha dei. Te pyndam noh kein tu ka dur, leit na tu hajrong tu khnam. Te ai tu view edit. Te ai tu tune image. Click tune image, ai tu ba hapdeng, tu ba long kum u brut. Hangtu. Te hangtu sa ai biang utei u ba long kum ba circle triangle hangtu. Ai invert tu te peit. Te hangne ngan pyndam noh tang itu i bynta jong i dur khmat mo khnang ba kan ym saw shuh. Te tu. Te peit ka la kala kumtu dei. Te hangne sa save noh, ai export. Te nangne sa leit sa last ha une u app une. Ha une u app Hypic. Hypic. Kham pyni realistic ïa ka dur kein hangne. Une u app te ba donkam ha ba best bha. Hooid, shim katu ka dur ba nyngkong. Te sa ai hangtu ha adjust. Te la mih adjust hangtu. Ngan sa ai crop kein. Ap shuwa. Te tu crop, ai tu crop. Te ngan cut, ngan ïu shuwa. Te katu shu zoom kein. Nai crop re khnang ban kan ïoh original ka fit. Te tu ngan ai expand tu i tu, ai expand. Hooid tu, te ngan thoh hangtu kein enter prompt hangtu. Katba phi kwah ban thoh u mih beit, long beit. Don bym long, don ba ka long ruh, ka shong jaka jaka. Te hangne ngan pyrshang kein, ngan shu pyrshang kai ban thoh mo. Ngan thoh beit surrounding by the river, grassy area with sunflowers and beautiful sky. Peit tu ngan ai generate. Popular bha une u app ban edit. Peit ka la long realistic kein. Peit ma. Peit tu don ar tylli lai tylli sa jied. Lada phim hun kitu back biang sa thoh biang ki prompt katba phi kwah mih beit kein. Peit tu. Te ka video tang kumne hi. Nga tip phin phi la sngewthuh te sa like bad subscribe na ka bynta kiwei pat ki video kiba ngan sa hikai edit. Bye, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.